Kembali si buni pi borok ki bape kani ka video. Kani ka video ka video ka bang sina kanang tang nama da kita ki ba keli yang syapang ka tu kecing lek Andaman kecingwan ka jungi na po Andaman and Nicobar Island. Nomor nga layo da ki spot ni ki messages po message po WhatsApp po Facebook po Instagram. Syapang kecing lek jingwan kecing lut ka ina daw sidong teng ngam sola sa ban jawab man si jawab ida kani. Bat kumno ka jing lek jingwan te ke Andaman ke di ke Jaka ke itnat ma kidan ki beach kidan ki ka dolenong mo ke di ke ba compare na ki bi bar ki Jaka cuma kai ki bangidan apo India te apo Andaman ke di ke Jaka ka pasit ma te tapi plan ban lek ke di ke Jaka pasit nalor kata ka network kalau kau makan jenjar kata pihak penbiang tapi dan sim card Airtel ka kambiang Jio udan kenyat aki wi Jaka ribu dan bintang Airtel de nang taki kali ki jenjar hapo Port Blair kata ka Port Blair ke di ka city jong ka Andaman hapo Port Blair kadang kelut ka kali dang yo ripinali patski ki island kila longkom kita spot kum tu ka jenjar kali nomor barok koi kila reserve le dengan recommend ni pila da pilih lek da ka package nomor ka package pada ka debit kano kalong kum ka ki travel agency la ni ki company ki kito kira penbiang lepa na ki kali ki driver ki no wan sao ki no le pun daw si dong la piang pimnon kam kuslai shu ka pihak pen kuslai ka debit tang ka timing man penbiang hoi la da pi book ya ka package ka mut dapat penghap ban ya share bat ki breu tapi bu arngot travel arngot laingot sangat ini ka man share bat no dia ka dor pada ka pisah ka bang ilik pada ka jinglot ka lomba kadan artli ka lenti ka pila penlik kata ka lomba ka wi da ka flight ka wi da ka jahat dia ka ba kambiang pada ka ba majority ki breu ki lek ki bun ki breu ki lek ka lomba da ka flight namar ka kamsuk ka kam kuloi da ka jahat ki lek hi tanpa kadan sulit chennai lor kata ka simpor hadu ka simpor jen hadu saumit pan poi satasya Andaman te ngarecommend ni pila da pilih le beda ka flight hoi ka tiket kamrem kenyat ka jahat da pilih iyo be hi ki bam ki yo la include la po ka pi to ka bepisio sa haja sana jari tambah ka simpor kele chitinau kang to kedua kot berga kaba ngarecommend ni pila da pilih le beda ka flight kan kamsuk kan shu buk lupa nak namara ka por bangilet mangingi buk lupa arbanai suate ngiyo ya ka tiket flight but late but one ngiyo tangko bakat sawah jari ta kadang tak pelan ada buk lupa ada plan lupa ta kata ka by package pada na kita ki travel agency ka bang OIP ka bangilet mangi ka kerteng ka de Journey Empire kata ka Journey Empire ka longkom ka organization ni ka travel agency ka ba deal bat kini ka ba penbiang ni kini ki tourism hapo ya kini ki ya ki tourist hapo Andaman te ka Andaman klem ngamla banlen maka dia ka Jaka ka ba itanan plat babun ru ki breu ki ba li kai nomor kala compare kandiat te ka season menta kana de ka ba kam bun ki breu da pilih tarai nga recommend ni pi adu support jom rai match da no malek hadin juga tu te last nang sakashit last nang sakaslap wan mentar ka de ka Jaka besit ha te tongan batai bit sepang kita ki package ka bang ilet ni ke de kata ka Journey Empire te kata ka Journey Empire ka sim kumba khat prahajar la da pi travel arngut te khat prahajar marwe lai pen riu hajar arngut te la da pi dan pada laingut sangut ter kumta dan riut kador kadang ter kalon dan riut kan poi kumba khat saw ya jari te ka bang ibuk mangi ka de riu sngi sanmit katamun kala kan thuplo na do ka buy ticket cruise do ka buy hotel bangisa na do ka buy likai sinistai kila ya labihi bro khoi na marule kila dan medah kali la jok kila ya labihi sinistai par khoi da ka kali joki imdan kam shoban kuslai ban yawat kali ban yo
Isu happen biang dengan timing. Itu gede kata. Kabangi happen lut nalor kata kabangi la siu package gede dah kabai bam. Bar kabai le akai namar ni happen le akai rupat dah ila le stai kom ki itu ki jing le akai bangam support do riau ne ki jing le akai ki ba isong gitu ki bonjak ki jing le akai stai pendelen. Teki island ki bangi haban le ro kam dire ka ba mas lit nang ni kan point ta ngi yo le kai no bar khot kam dire satai ka long ka island ka dan jin sam spa tam dili ki island te mut ka jangai ka we ne ki we te ban lit na ka we island shi ko we ka island la ne na ka we do no shi ko we do no ngin dan kam shi ban kus lai ki la pan biang lo ma ki bar khot kin yalam hadu jin lai south li ki do no ki ba itanat ki ba per na ka we na ka we te ya kita ngin dan kam shaban kuslai ngi di ban shupan biang mit ka timing te nomor ngil asil lupa ya kata ka by package te recommend ni pila da pile kam da lutan re ngi bangi le ngi lutan re nomor kibri rusta ki de ki bom de bad le to nomor kata kim de re kibri ki ba kwa ban bam sap ya ki de kibri ki ba thap long kum ni ki bri shen hi ki ba kum ki not is jang hi ki balong so tho nomor kata ka kam dalut than phi namar kalut kitang kabay kabang maro kam daram kabang maro ka katat ka morning breakfast tingi layo bina kitu si ai na ki hotel bangi sai tangka bay bam mensi bat men bat men ko bam hi kini kita ngi haban sia ren lor kata ka jinglot kam dalut than shu namar bangila sia kata ka pagi ste khatsau hajar by flight berkata ka mengisiu kapra hajar kalau karena life hajar te kan tambah sekali kata te kesang happy dari te mga pelut hi kam talutan to kede kata te ki island ki ba phi la ban leng da phile la jong da phile hi ka janjar bha namar phindle hi pinwat ne ek ticket ne ki counter habi so line bajrong namar ki bon ma ki bre manta ka season le kede ka ka peak season la ban ong kede ka season ka ba dang ya nyom ma ki bre stai nyom ba ka mut rapat ba ki sedap be do bre dap bre ra ka duna palat tapalong ban compare sa type de kani kede ka peak season jengki te ka kamjinjar ka bai ticket ban lik wat na ini te lik hi ka kamjinjar kan dia te da facebook na kitu ki package de ki la pan biang hi bar khoi ya pan biang hi maki ka bai ticket ne ka bai ban lik na ni stai ki la ab ki bre na ko jakas ko ki jaka ki la shi connect bim te la shi itu bai oh ni company jang ni amar umdi tang kata ka jani empire badan kino resibun kita ki travel agency ba phila banjit te ka bangi jet mangi kedi kata ka jani empire te ka jani empire kedi ka ba lada philit te phila ban lin na ka turun na mar ka kham na so ka kham biang mar kata ka treatment le de kata ka hospitality ka kham biang na kitu sia te ta kata hi ka ba kam dan kam dari ki berat yang kata ngi pila lai pada handle hi te ka jinglut te ka long tom ta by package ni la siu bai ki la tim na dong sedong bar ka bai flight te ki tu ki bai te ching ki bai hu yu ta am na tip sure ta kata hi ko le si buan